Te khublei ïa phi ki paralok jong nga, ki subscriber jong nga, ba phi la wan peit biang ïa kane ka video sa shisien. Te mynta ka sngi ngan pynhikai ïa phi kum unblock ïa ka account Free Fire jong phi mo. Te shuwa ba ngan ong kata, nga shuwa ïathuh khana shuwa phi mo, nga kwah ba nga ban ïathuh khana shuwa phi namar balei ba kane ka trick kaba nga use nga ka dei kaba la pynlait ïa nga kawei ka account ka jong nga mo, ba mynshuwa ka la pynlait ïa nga. Te nga ta ka daw nga sa kwah ban ïathuh ïa phi paralok mo, ba te ïoh lehse kumno re kumno ka ïoh long ka account jong phi kumba long jong nga mo, kumba long jong nga mynshuwa. Hynrei da dei ba ngam long re kumta, ngam lah re ong ban batai start mo, ban batai start ba nga ong ban batai start ba ngan sa lah ban pynleh account kumne mo, ban pynleh ban account, hynrei dei ba ka la dep, dei ba la dep pynleh nga, ka la pynleh nga ta ka account. Te ta ka daw nga sa kwah ba ngan ïathuh jong phi mo, ïoh lehse kumno kumno ka account jong phi ruh ka long kumba long shisien ka account jong nga mo. Ïa kaba phi shu buh unban suda ngam tip, te nga kwah shu kwah ban ïathuh ba phin leh kane ka trick em, phin leh kane ka trick. Kane ka trick la slem bha nga use mynshuwa namar ngi nang ïalehkai game bha kumto. Ngi ïalehkai game te ngi use skin tol, ngi use ki hacks aïu aïu te ym tip shuh re. Ngi use ai ai te ka shah ban mo, ka shah ban te ka ai unban beit, kam dei re ba ong ai da ka por, hynrei ka shah ban beit te nga use kum kane ka trick ba nga use nga shibit sa peit. Te ka sa lait mo, ym dei pat ong ba mar shu leh mynta phin sa lait noh paralok mo, hynrei kane hap dei ban da ap, hap ban da ap haduh shi bnai, ha nga kata account ka mih haduh shi bnai tam, ka sa mih, ka sa ai unban. Mar shu ai unban, mar shu pynlong ha ka account te shisien shi bnai tam, ka ai haduh, ka ai por noh, mar shu pynlong kumto ka ai por sa 2 minit 2 sngi kumto, ong ka sa lah ban plie ka account jong nga, te na ta ka daw nga kmen, te nga kmen mo ba ka account jong nga ka la lah ban plie biang kumne te mo. Te kane phin leh kumno, phi dei ban hap ai report ïa ka Garena. Mo phi hap ai report ïa ka Garena, te phin leh report ba report kumno, sa batai nga phi mynta jai pa jai, ne skip ri khnang ba phin sngewthuh mo. Bad kane ka dei ka kham bun bha ki trick ban phin leh mo. Te nga ngeit tharai phi la dep download lypa utu u apps Telegram kumba nga batai nga ïa phi mynnin. Te bad mynta em ngan ïathuh nga ïa phi ki nong report ïa ka Garena mynta ha une u next update uba une ngan ong mynta ha une uba nang shu mih em, ba nang shu mih une u next update. Te haduh katno ki nong report ïa ka Garena, haduh 8000 tam ngut ki briew kiba nong leit report. Te haduh katta katta ïa ka Garena nga ngeit kam pat lah re ba ong ban peit noh mo. Te lada ka peit ïa phi kan sa, lada ka peit ïa kane ka trick kumba nga batai nga kan sa thep, kan sa ai message ïa phi mo. Te kan sa ai message hangno ïa phi re kan sa batai nga ïa phi shibit ruh. Te kane ka trick kaba nga use nga mynshuwa te ka dei ba pynlait ïa nga ïa ka account jong nga kawei, te na ta ka daw nga shu kwah share ïa phi. Ym dei paralok ong ba nga shu thok ne nga shu leh mynta, ym dei kata, ym dei ba nga shu thok jong phi mo, dei ba ka la pynlait ka account jong nga shisien, te na ta ka daw nga shu kwah ban share ïa phi mo, nga shu kwah ban share ïa phi, kwah ban batai lem ïa phi, ïoh lehse kumno re kumno mo ka account jong phi ka khie long kumba ka long ka account jong nga mo. Te na ta ka daw nga shu kwah ban ïathuh jong phi ki subscriber jong nga, lada ka long te biang eh, lada kam long ruh wat sngew ei re mo, namar kane ka trick ba nga use nga ka la slem mo, ka la slem, ta ka daw nga shu kwah ban batai, hynrei nga shu kyrmen ba kan sa long kumba long ka account jong nga mynshuwa, kan nga shu ong kumta. Sa shu kyrmen beit ba kan sa long beit ka account kumba ka long ka account jong nga mynshuwa mo. Te nga shu ong beit kumta, te ngan ym nai bun ïa re, te ïa mynta ngin ïa start noh ïa ka video. Te ban nyngkong phi dei ban leh kumno, back shuwa ka game mo. Back ka game. Te first phi dei ban plie ha u ai, phi dei ban plie ha une u Chrome mo, une u Chrome, phi dei ban plie ha une u Chrome. Te ynda dep plie une u Chrome, te ap khyndiat. Ap khyndiat, nang loading. Te phin da paw te kumne bym lei lei re. Peit wat ju search ne shapoh mo, search ne shapoh te phim ïoh re mo, search ne shajrong mo, search ne shajrong. Ne shajrong, search ne shajrong kumba click ma kumto, sa search FFBANAPPEAL, FF Ban Appeal. Kumba mih hangto, click hangto. Te ynda dep click hangto, ap khyndiat. Te kumto phi la ïohi em kane kaba first duh ba ka thoh account ban, ba thoh hangne em kane account ban mo, kane account ban. Te phi leh kumno, phi dei ban click duh kane ba first mo, kane ba first ba thoh account ban, click hangto. Te ka la paw kumne. Te ynda paw kumne phi leh kumno, phin ai te ba thoh sign in mo. Ai ba thoh hangto sign in. Ai ba thoh hangto. Te ap khyndiat. Te peit. Ïa kane ngan batai ïa phi mo, phi dei ban leh kumno. Te hangne shu buh nga te ka account ba shah ban mynshuwa te nga use na ka Facebook mo, na ka Facebook te phi leh kumno, phi dei ban click hangne Facebook te wat ap ym dei re mo click na Facebook, phi dei ban leh kumno, phi dei te hangne phi dei ban leh kumno, phi dei ban plie ïa kato ka Facebook jong phi ba shah ban mo, phi dei ban plie ïa kato ka Facebook jong phi ba shah ban. Phi dei ban leh kumno, phi dei ban plie lypa shane mo, phi dei ban log out lypa shane Facebook mo. Phin leh kumno, ap khyndiat. Phin leh kumno, wat dei ong ba ngan log out nangto hangto da hi, nangto ka apps ba nga batai mynne, hynrei ym dei re, phi dei ban log out nangne pha Facebook mo, nangne pha Facebook jong phi, log out kato ka account jong phi ba shah ban mo. Te ynda la dep log out hangne pha Facebook jong phi te sa shu back wei kumto. Sa ai biang hangne. Te phin sa click hangne pat de mo, hangne ba use Facebook mo, phin sa click hangto. Te ap khyndiat. Nang loading. Te ynda la dep na kane. Peit to sa ai continue mo, ai continue. To ap khyndiat. Te ynda la paw kumne, phin sa ïohi ka kyrteng mo, ka kyrteng jong phi kato ka account ba shah ban mo, peit phin ïohi shane shajrong, kumba ka thoh hangne V ba chem F, kane ka account jong nga mo. Te kumba phi thoh hangto, ka sa paw ka kyrteng jong phi hapoh ka game, kumba kato ka account jong phi ba shah hack. Te phi leh kumno, phi dei ban click kato ka kyrteng mo. Click hang kato ka kyrteng jong phi. Te peit phi ïohi kine ki jubab lai tylli mo. Te phi dei ban click bha ku best ne mo, kumba ong nga phi dei ban click ha kane ka submit a request. Te kane submit ka request phi leh kumno, phi dei ban dei ai submit a request ha kato ka Try Garena mo. Te phi leh kumno, click kato ka submit a request. Click hangto. Te sa leh kumno, ynda dep click hangto sa leh kumno. Te click kato ba thoh kane ba first duh mo. Peit, leh kumne. Kane kaba first duh em, phi dei ban click hangne ba thoh ban appeal, phi dei ban click uto mo, phi dei ban click uto u ban appeal, ne click uto shapoh shapoh mo. Peit kumba batai nga click une u ba thoh ban appeal, click hangto. Te ynda dep hangto phi sa ïohi hi ïa ka game, ïa u UID jong kato ka game jong phi mo, kaba shah hack, bad ïa ka kyrteng jong kato ka UID jong phi ba shah hack. Ong ba shah ban, dei ba shah hack, ba shah ban mo. Phi use kumno kumno. Te phi leh kumno hangne, phi dei ban click ïa kine. Kito, kine tylli phi dei ban click, bad kaba kham eh duh tam dei kano, kane ka description mo. Kane ka description dei kaba kham eh duh tam. Hap dei ban thoh da ki ktien English mo. Te ïa kane ruh mynshuwa ngam dei re ong ba ngan shu thoh hi lade. Namar ïa kane ban thoh da khyndiat ka Garena kam peit re mo, ka Try Garena hap donkam ban thoh jrong mo. Te phin leh kumno, kumba ong nga batai nga phi, da lut pat ka Telegram, te leh kumno, back nangne mo, back na pdeng. Back na pdeng. Te ngan hap leit shim shu copy mo, ki dak hangto, ki dak copy ban send hangto, khnang ban ïoh peit kato ka Garena. Mynshuwa ruh nga leh kumne, mynshuwa nga sa long mo, nga leh, nga ju copy kiti mo, sa paste hangto. Te shano ka Telegram, to peit kane ka Telegram. Open kane ka Telegram. Te phin sa leit search mo, phin sa search kum une ba kyrteng une ba hajrong duh mo, u Technical Munda. Kum une u YouTuber u batai ïa nga kumno ba phin like u mynshuwa mo, u ba kum phin like un ban ïa ka ID jong phi mo, une u batai ïa nga mynshuwa mo. Te u leh kumno, u ai une ïa ki dak ruh kumno ban ai paste ha tu ka description mo, namar balei katu description kaba donkam bha ba ka Garena katu hi ka leit sha ka Try Garena ban peit ka Garena mo, ïa ka ID jong phi. Te phi dei ban leh kumno, phi dei hap ban search ïa une, sa ai, sa search ïa ka kyrteng jong une, sa da dep ïoh ïa une, sa click ïa une man mo, ïa une u ba ai Technical Munda, kumba ong nga ïa une, u Makhar. Te click hangto, te lada phi poi na first duh kumto, ai shapoh shapoh mo, ai shapoh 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 biang. Kane dei. Kane dei phi dei ban copy kane mo, kane ba thoh Dear Free Fire Support Team. Support team mo, support team. Te phi dei ban click ito, phi dei ban copy kane mo. Te copy kumno, peit ngan leh nga ban ïathuh ïa phi mo. Copy kumno, khñium sah ïa kane mo, khñium sah haduh ban da mih kumto mo. Te ynda la mih kumto, sa phi dei ban copy em, une phi ïohi em, une u khnam shajrong. Te wat ju khñium une u khnam shajrong mo, khñium une shane, ba don shane shadien mo. Khñium ito, te copy, te sa theh une text copy to clipboard, te hangto la dep, te leh kumno, hangne te shu leh te kumno, hangne te shu phi donkam tang ban shu shim ïa kane mo, phi shu hap donkam ban shu copy ïa kane. Te leh kumno, ynda la dep nangto, back noh, sa plie biang katu kajuh mynne, plie biang ha kane, te plie biang ha kato, te sa leh kumno, sa ai hangne ka description mo, description, te sa ai Phin ai ban paste, ban paste ïa katu mane mo, paste ïa katu ka ba shu leit copy phi mane mo. Da phim nang ban paste ruh peit ïa nga, click slem bha ïa kato. Te ynda la paw paste hangtei te sa paste mo. Te kumta peit. Peit. Phi ïohi em. Te ka la jrong. Peit. Hap thoh jrong haduh katne katne. Kane hi ka trick kaba leh nga mynshuwa ba kan sa long katu ka Free Fire account jong nga mynshuwa ruh em. Te ngan batai ïa phi kumno shuwa, ngan batai shuwa ïa u Skin Tool Pro mo. Mynshuwa ba ngam tip re ka account jong nga, nga shu thoh beit mo, nga shu thoh beit, nga shu ai beit kumba, peit ngan batai nga phi, ngan shu batai jai pa jai khnang phin sngewthuh. Te ngan batai shuwa first ïa ka Skin Tool Pro, kiba use ki Skin Tool Pro ba shah ban mynta mo. Te leh kumno. Phi hap ai peit bha nangne mo. Naduh nangne ba thoh u misunderstanding, ai nadien jong to mo. Naduh to misunderstanding phi dei ban hap pyndam noh to mo. Phi dei ban hap pyndam noh to ïehnoh haduh Free Fire account mo. Ïehnoh haduh Free Fire account. Kumto hi Free Fire account te phi hap sa ban thoh ïa lade no. Peit ngan ïathuh nga phi, phi hap ban thoh kumno ha kane. Sa thoh beit kumba thoh ma nga mo. IHAD, I had use ONLY, only. Bakla mo. ONLY, only, SKIN, skin, TOLL. I has used only Skin Tool first, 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 TIME, first time. Te phi dei ban leh kumno, kumto phi dei ban leh mo ïa kito kiba phi use Skin Tool ba shah ban ïa ka account jong phi mo, phi dei ban thoh kumto, phi dei ban thoh kumne mo, phi peit ngan spelling biang na sdang. I had used only Skin Tool first time. Mo, te phi dei ban thoh kumto, te kito kiba use app hack ne app kumno kumno ruh ïa kito te phi dei ban ai hangne mo, ba thoh ban, date of ban. Te ka mut kumno, phin ai tarik ïa katu kumba phin leh kumno hangne, phi dei ban ai ka tarik jong phi kaba shah ban ha u bnai aïu, u snem aïu mo, shu buh ngan ai nga hangne 1 tarik bnai bu 3 ne 2003, 2004 dei ban leh kumta mo, tang kumta phi dei ban leh mo. Te tharai phi la sngewthuh, ngan batai biang na sdang mo. Ïa kane date of ban phi dei ban leh kumno, phi dei ban ai u tarik mo, bad u bnai bad ka snem mo. Phi dei ban leh kumta mo. Te nga ngeit tharai phi la sngewthuh ïa kane kaba first ruh phi dei, nga ngeit tharai phi la sngewthuh ïa kane ruh. Te sa kane last kane. Add file. Te kane add file phi dei kumno, phi leh ban leh kumno. Te ïa kane phi dei ban leit sha click hangto, peit nga pyni biang phi, click hangne, add file, click hangto. Te teng teng ka mobile jong phi kiwei kin paw gallery ne kin paw kumno kumno, te ha peit ha mobile jong nga ka paw download, te ngan leh kumno, ngan leit click hangne download mo, kan leit lam ïa nga shapoh gallery mo, kan leit lam ïa nga shapoh gallery. Te leh kumno, ngan ai gallery. Ha kato phi dei ban leh kumno, phin screenshot mo. Screenshot ïa kato ka game jong phi ba shah hack mo, mar simply ka long kumno, peit ngan ïathuh ïa phi. Kawei ka long kumne jong nga mo. Ka long kumne jong nga mynshuwa. Ka long kumno, oh, bakla nga la ïoh delete imat ïa ni. Oh, kane, kane, kane. Peit kane mo, phi dei ban leh kumno, phi dei hap send ïa kato ka dur jong phi, kumba phi ma simply ka game ba shah hack jong phi ïong, send dur ïa kato, send dur ïa kato ka paw kumno kumno, sa send hangne hapoh add file mo, send hangne, peit nga pyni ïa phi. Peit. Send kumto. Kane dei ba mih ha ka account jong uwei paralok nga mo, ba ong ba batai lam kumno ban. Te kane nga shu shim na jong u. Nga shu shim na jong u mo, nga shu shim na jong u. Te leh tang kumne. Te phi sa leh kumno, ynda la dep nangne, sa leh kumno, sa ai submit mo. Submit. Te shu ai beit click hangto u submit mo. Click hangto submit. Ap khyndiat haduh ban da dep te, te leh ngam te mo. Te ynda la poi hangno nga sa ïathuh ïa phi mo. Te ynda poi hangno kan sa wan text ka Garena ïa phi, te phi dei ban peit biang, ong peit biang la dep hangto, phin sa shu lashai ne lano lano ruh sa dap to shi bnai shi bnai tam sa phi dei ban peit shane mo, peit. Sa ai hangto my request mo, my request te. Ai hangto my request te. Kan sa wan text ka Garena shane mo, kan wan text ka Garena shane, kan wan text ka Garena ïa phi shane. Kan wan text shane beit mo, da text kumno sa plie mo. Phi leh kumta mo, tharai phi la sngewthuh ïa kane, ba kumno phin ai unban ïa ka Free Fire account jong phi, ngan ong ïa ka account jong phi, te leh tang kumta hi, ngan ong ïa phi, te ïa kane ym dei ba ong ba nga shu batai thok ïa phi paralok mo. Hynrei ïa kane dei ba ka la lap, nga la lap nga ïa da ka jingshisha ba ka la pynlait um ban ïa ka account jong nga, te da kata ka daw nga sa shu kwah ban ïathuh ïa jong phi mo paralok. Nga shu kwah ban ïathuh ïa phi, ïoh lehse kumno kumno kan long ka account jong phi ruh mo. Te ym dei ba nga shu kwah, ngam dei ruh bru ba nga shu thok ba nga kwah ban shu batai thok jong phi mo. Dei ba nga la lap mo paralok ïa kata, nga sa kwah ban ïathuh lang ïa phi, ïoh lehse kumno kumno ka long ka account jong phi kumba long jong nga mynshuwa mo. Te hynrei da ngam lap ïa ka jingshisha re ngam lah ban batai stad wa ka sa long kumta kumta, ngam nud ïa kata mo. Dei ba nga la lap hi da ka khmat bad kaba nga la leh hi da ki kti mo. Da kata nga sa nud ban batai ïa jong phi ruh ki subscriber jong nga. Hynrei da ngam lah re kumta te, hynrei da ngam long, da ngam tip re kumta em, ngam nud ban batai ïa jong phi ki paralok mo. Te dei ba nga la lap kumne te nga sa ïathuh ha phi ruh mo. Te ym dei pat hangne nga ïathuh ïa phi, ym dei pat ban phi man sleh mynta phin leit plie ka game mo. Te phi leh kumno, phi hap ap shuwa mo. Nga ïa kane mynshuwa haduh shi bnai ne ïa kata ruh ngam tip re, ïa leh kham slem jong phi ruh, wat sngew ïa ri mo paralok, kham slem jong phi ruh ïa kata ngam tip re. Hynrei kumba nga batai, kumba nga batai nga kumne thik pa thik nga leh hi nga ha ka account jong nga mynshuwa ruh ka sa lait kaba 60 level, te kata 60 level nga lait mynta mynta ruh mo. Te ïa kata ka daw, ngan ong te na kata ka daw te nga sa ïathuh ïa phi ruh mo, khnang ïoh lehse ka long kumno kumno ka lait ka account jong phi ruh mo. Te tang kumne ka video ka la kut, bad khublei shibun ïa phi paralok baroh khoit ba phi la ïa support, ba phi la ïa support ïa nga mo. Bad nang ïa support shuh shuh khnang ba ngan nang ïa kiew shuh shuh. Ynda nga poi 1000 subscriber, ynda nga poi 1000 subscriber, nga promise ba ngan ai tournament ïa phi mo. Ïa leh solo mo, ai tournament solo ha madan, te uba jop, uba jop nga sa ai 200 diamond. Lada phi pynku shuh shuh ïa nga kumta, te nga sa ai kham heh kham heh mo. Te tang kumne mynta ka video ka la kut. Khublei, khublei shibun.